Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong ha ka sngi Thohdieng u la leit ban jurip ïa ka Bor Manik College kaba don ha Laimer, ban kynduh ïa ki bor pynïaid college bad principal ban ïohsngew markhmat ïa ka jingdonkam kaba katei ka jaka pule kaba jan baroh ki shnong kiba don sharum Upper Shillong ki wan ban bteng ïa ka jingpule jong ki. Na ka liang ka Bor Manik College ka la buh ka jingtyrwa ha ka sorkar na ka bynta ban pynrung noh ïa kane ka jaka pule ha ka People's College Grant. Katkum ka jingïathuh jong ka principal ka Kong D Rumnong la ong ba u Symbud Myntri Rangbah u la kular ban shim khia ïa kane ka jingtyrwa kaba na ka liang ka college ka buh. Lyngba kane memorandum kaba ngi kyrpad rit hi ïa ka sorkar ka long ban pynrung ïa ka Bor Manik College ha ka People's College Grant in Aid System. Namar haduh mynta hi ngi dei ka college kaba ngi ïoh ïa ka lump sum grant kaba 1 lak shi bnai. Tangba hynrei kam pat dap mo, ngi don haduh 30 ngut ki teaching bad non teaching staff. Te ngi kyrpad rit ïa ka sorkar ban pynrung lem ïa kane ka college kein ha under the People's College Grant in Aid System. Namar kane ka college la sdang naduh u snem 1991. Ngi sdang kum ka, la sdang ïa kane college tang kum ka evening college. Bad ha katu ka por ngim pat don ka building la jong. Ngi la pynlong ïa ki class kiei kiei hangthie hapoh San Shnong school. Te hadien pat de ynda ngi la ïoh na ka revenue ïa kane ka jaka, te ngi la shna ïa kane ka building la jong. Te bad mynta te ngi la ïaid long full fledged ha ka building la jong, ïa don ka permanent campus la jong mynta kumne. Bad na kata ka daw ka college ka la ïaid bun tylli ki snem, ka la ai mo kata ka jingshakri shisha ïa kane ka thaiñ, ym tang ïa kane ka thaiñ jong ngi hangne Upper Shillong, hynrei mynshuwa mynshuwa lei ngi ïoh ki khynnah naduh Tyrsad, naduh 12 shnong, wat naduh Sohra ruh ki khynnah ki wan class hangne. Te ka la ai shisha kata ka jingshakri, te ngi sngew, la sngew dei hi ban kyrpad mo ïa ka sorkar ba lada ka peit lem ïa ngi khyndiat ban pynrung, kan long ka jingïakyrkhu khamtam ïa ki nonghikai bad kumjuh ruh ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka school, ha kane ka college jong ngi. Ngi la kular hi ban peit ïa kane bad ngi kyrmen skhem hi ba kan ïaid shakhmat hi mo. Ngi don hi kata ka jingkyrmen ba kan ïaid hi ka kam kumba ngi kwah, kumba ngi kyrpad. Te i Deputy CM ruh i la kren shai hi ba in sa peit ïa ka halor kane. Te kyrmen hi ba kan long kan.